Saya simpat na kalian juga Good News TV ni I Blei Yefi Wei ke baik bercas kore kini ke program ke kelteng di jong tribe unong pedim jini Jesus Christ. Hakini ke janmiet ni baik ye ke Bynta ke baar jong kini ke Bible study halor kini ke topik kaya Langbrot Bad U Nongaplangbrot ke Jingiadei Kaba Phylla. Dengan dia duai. Kopa jingbab nengi ainu pasasi simpan da try melasya ini bengindon hakini ke porban puson da try ya ki jing shisha ki baga ketien ke jombe ablei kadan ban keren abling juni ni dua ya blei nomor kata ya ki jing dalam ke jumi kalau jom shepri botwa naru basang adu bekut jom ki jing puson ke jumi ya ki jing shisha ke ketien ke jombe ya lam ini do mensing jombe kopa wanu ino ini hakka keteng jisu pan. Amin. Ka Langbrot Bad U Nongaplangbrot ka Jingiadei Kaba Phylla. Kumtu nilai keren hani ka Thursday ka late ya ka Bynta ka beningkong kaba keren sepang ka jing pla ka jing David ya ka ta ka Jingiadei Kaba Phylla kaba u don bala u jong try u ba blei jong kumba ka Langbrot ka don Bad U Nongaplangbrot. Dia kini ke janmiet ni dia pai pat syaka Bynta ke baar jong kini ke topik. Pat kong ngala ong ha ke tu ke janmiet pada dep ya kini ke Bynta ke baar jong kini ke topik halor kini ke Bible study ngin yele nadu kini ke janmiet ke Bynta bat ke ban penkut ha ke Thursday ke bekut jong 9 January. Di mentang ini pet ya kini ke Bynta ke baar ke Jingiadei Kaba Phylla hapdeng ke Langbrot Bad U Nongaplangbrot. Kaba longru ka jingbatai bnya kaba pensyai bad penskem ba ka jingbatai bnya ban pensyai ban penskem bad pensisha ya ka jingpla jong kata ka Jingiadei kaba David udon balau jong blei kumba ka Langbrot ka don balau jong U Nongaplangbrot. Ini pet ya kini ke Bynta ke baar ha ki lightly ki Thursday untuk malong ipi mentan ke bekentupu ya kini ke janmiet ke Bynta. Bat ha kini ke Bynta ke baar ngin syamba u David u batho ya kini ke sam ke baar pulai u ai ya ki hin nyotli ki jing pensyai ki hin ritli ki jing pensyai but ki jing batai ki jing u ban pen scam bat ban pen shisha ya kata ka jing kam ka jing u ya kata ka Jingiadei Kaba Phylla ka jing u ka bau don bat bau blei jing u kumba ka Langbrot ka don bat la u jong U Nongaplangbrot. Bat kini kilong kumni harum ka beningkong ka jing pen scam ka jong u ya kata ka Jingiadei kaba u don balau jong bau u blei bau try jong u bau kam bau long Nongaplangbrot u jong u kalong u kam kumta u pen scam bat u pen shisha ya kata ka Jingiadei ba kalong Kaba Phylla namar ka dei ka Jingiadei kaba don ya ka jing pendap penbiang lani kata ka providence. Nang taka baar pat kani ka Jingiadei ka jong u bat u blei kumba ka Langbrot ka don ka Jingiadei Bad U Nongaplangbrot. Ka dei ru kata ka Jingiadei ka badon ya ka jingialam lani ya ka guidance. Ka balai ka dei ka Jingiadei ka badon ya ka jingdon lani ka presence ka jong uta U Nongaplangbrot. Ka basau ka dei ka jingpentengen lani ka comfort. Ka basan ka dei ka jingsumar ka jingsukher lani ka care. Bat kaban riu ki jing mentoi lagi ki benefits kabami nakata ka Jingiadei. Hakini ke janmiet ni pet ya ki artli ki jing pensyai ki bau David u pen scam bat pen shisha sepang ka jinglong ba shisha jong kata ka Jingiadei Kaba Phylla ya ki mengisem haki dekot baar bat balai jong kani kasam Kaba ar pulai. It kot baar bat balai jong kini kasam kaba ar pulai.
Kadukot kabaning kong ikin mau kumtu kumangila puli hakatu ka Thursday kabla dep ka om kumni utry ulong unong Langbrot jonga ngan om kerdu. Te kumnu kata ka jinglong nong Langbrot ka jong utry ka penla ya u David kung ka Langbrot ban om ngan om kerdu ban sus kem bah kata ka Jingiadei Kaba kata kabau don bau try ulong nong Langbrot jong ula ban ong ba ngan om kerdu. Tidkhot ba ar bat balai ki ai ke jing pensyai halor kata ke jing kam ke jong David. Bat dei namar kata abani puli hakite ki dkhot ki bau David utho akat dei ke dkhot ba ar bat balai u ong kumni. Uang upen tia yanga ki jaka plang bejengam. Uyalam yanga harut ki ki bajai jai. Kadkhot ka balai uang upen pai pat ya ke mensim jonga. Uyalam yanga ki lenti ka hok na ka Bynta ka kerteng jong. Hang ni don artli ki jing pensyai ki ba u David uyatho lani u pensyai uyatho ba ba u try utau yawe utau blei Bidonbok baroh utau blei ba halor baroh utau blei belonghi uba ka jingdon ka jong u ka syong uhi utau long nong Langbrot jong u ba namar kata syem ke ke jing kerdu namar ka baningkong unong Langbrot utip kumnu ban pendap ya ban pendap ban penbiang ya ki jingdon kam jong Langbrot bat ka ba arpat utip ban ularu ban yalam ya Langbrot. Tengin ye pek kambnya ikin ki artli ki jing pen shisha ki jing pen syai ki jing batai ki jing u David bat ngin ye pek ningkong ya kani ka jing pendap penbiang lani ka providence. Hakadukot ka ba ar jong ketika sam u David kumtu kumbangila puli u ong kumno u pentia yanga haki jaka plang bejengam. U yalam yanga harut ki ki bajai jai. Bat u David ang ni u yathu habu ong kumta u yathu syapang artli ki ai. Bat kita kilong kabaningkong u ong u pentia yanga haki jaka plang bejengam. Open tia yang aki jaka plang bajengam. Habang ipuson ikini kikentien, ngidai benken mau badon la kumlu kumno. La kumlu kumno dan sautli kidau. Kibana ka Bynta jungki, kani ka Langbrot kanum la bantia. Ban om tamba kanum la bantia, kanum la ru ban syong jatai. Bat kita kilong baka Langbrot kanum la bantia lemni syong jatai. Lada ka donaka ya ka jing syakti. Nanta ka ba arpat ka Langbrot kanum laban yotia ne syong jatai. Lada ka ya tungko pat ki wei pat ki para Langbrot. Kabalai kanum laban syong jatai pat ban yotia. Lada besuk lada ka sharpen wit haki skan. Pat ka basau kanum laban yotia pat ban syong jatai. Lada ka don hapdeng kajing tengan jongka. Dengan ye pet ikini ki sautli ki dau ki ba penduk kia bat pen ki bamla ban pen jatai ye Langbrot. Kabaningkong ban yo tia ni syung jatai ki dei ban lai nya ki jing syapting baroh. Ka jing syapting ka lap ye ki Langbrot. Lani ye ka Langbrot. Lada ki don ki merat ki badon baki ba aptap syarut syakyar jongka kenhun haka baki kidon kum ke kenhun Langbrot lada kidon kita ki merat klau ka jing syaptin kawan bat lap yeki genom la pan yotia bat genom la ban syong jatai bat haba ki wi prat ki merat klau kidon saudong iki bat haba ki yoi yeki kai ka baki le kalong baki jupet kulmar jeni bat chatai. Bat haba ki pet kum ni la pensa pret bat pensa prai ki kum ka kenhon. Ki along no la ka jong Henry hakapor ka kum kata. Haba ki Langbrot bat ka Langbrot. Ki yo ya unong Langbrot pa udan hapdeng bat hajan jong ki.
wala kalong baudan tang kama jingai nakiru kani ka jingshap tim ka jano nagi bakila ban yotia tengai bat ban shongja thai kat bakimon nomor balai nomor uni unong aplang brot haba uyu I yakim raklau bikidon sharut chakyar kai kaba ule kalau umju sha bikilang kini kim raklau kinwan ban pen thut kinwan ban pen wet kinwan ban pen shapting ya kini ka ya kani ka kinhon lang brat Onam sha yakini ki brat klau bakin ban penjot yakini lang brat ki jong u namar udana u ya weu atir ubaklain bor jong u baru taulong yo dingdo da kabong la penyale persya bat ban pet krat ya kita kimrat klau ki bawan ban tur syajan jong ka kenhun lang brat ke jong ka ba arpat kini kilang brot kimla ban yo thya ne shong jathai ladan ka jingit tengko apling jongki don atli ki daw ki bab kim ju yo thya nomar kani ka jingit tengko jongki kawi kani ka jingit tengko paramaki kaba unong haba unong aplang brot uyo I kata bagi ai lembram kim la ban yo thya kim la ban shong thai namar ki tengko paramaki para kapor ka bakum kani kai ka ulang unong aplang brot ule haba uyo I kani uju pendan kam yo wipat u atir u udang ka kti ke jo baru tahu di ushando ban penyaklat yaki bakinum ya tengko kinum ya lang lembrum kum tu bat dabakile kumta dak ka unong aplang brot ule kumta kini kilang brot kila ban yotia patsyong jathai barka arpat kadi kajing ya kentur namar kajing sitong kabaki marat kabaki mat ya kabaki ya kabangin siapa company haka Thursday kabanwan haka Thursday kabangin siapa penkut artat ya kani ke Bible study habangin si syamru bat yu I komno unong aplang brot ule hakani kebentangan ban ya kini kebenta namarkan sa shim ya kapor kabalai kilang brot kimla ban yo tia ban shong jatai lada kiskan ni kiksan kidon ban penwit iki hangingin syam badan arukom balai kilang brot kimla ban yo tia ne shong jatai haba kiskan bat kiksan ki penwit iki kapaning kong habaki sanya ki kenyang ki yo ban syong ka met jong kalang brot kini kalang brot ki sya pensitom kini ki skan lani ki san ki pensitom yaki lang brot kumta unong aplang brot ke ka ule kalong man la kami haba u yalam ki lang brot bakin rungno sya ka sem lingba ka kerdop lani ka jingker kay ka ule kalong ujupet bhai kini kilang brot kawe hadin kawe pat upet yaki yo ba kumno kidon ki knyang lani kidon ki san ke bayo ban sno hakam metjong kalang brot but haba kini kidon kumta ule kumno uken dat no do ni ushandu ujong u ya kita ki knyang lani ya kita ki skan lani ya kita ki san ke bayo ban syong hakam met ke jong kalang brot Anda bula depan weng ye kita nak met jo kalang brot uscha ye kilang brot bakal rusya po barka arpat kalong habaki san kiyo ban kapeleng ka benta jong ka kmut jong kalang brot jong ka klik jong kalang brot ki jupen mi ya ka jing sitong ka bakraw kalang brot bat ya kani ka bentaro bakanam shimi ka por nyen sia pet aka Thursday ka bakado bat nyen sia pet am tu kumno uni unong aplang brot ule ban yada ni ban pensut ya kalang brot kabasau pat kini kilang brot kemla ban yo thia ne jong shong ja thai la ki don apring ke jing tangan kari Palestine kade kari hakaba u David uju up kilang brot jong ukpa jong u Jesse bat kade lu ka jaka ke jing shisha kaba terkhom bat kaba duna plang ba bat ni tip bat ni hapan smuto bahwa u David u ong open tia yang haki plang haki jaka plang berjenam umut komno kani gide ban smuto
Kini kijaka phlang keri Palestine kimdi kibala shulong hikum to kinong ri lani kinong aplang brot kadika kam ka jongki bakin pek na kapor si kapor bakataga jaka sya kabaki kin yalam ye kilang brot jongki kadai bandon plang henry kadika jaka kapatur kong kai kabakile kalong ba ki don ki kinja sembai kiba kinja sembai plang kiba ki hapan bret sikini ki jaka ban pen par umru sikita ki jaka kanang bakini ki plang kin mi bat na dei kapor kabakinong aplang brot kin hapan yalam ye kini kilang kakenhon jom ki syata kani ka jaka kan laban penmi ye ki plang ki bajrong bat ki bajem kanang ba kin la ban besa ya kakenhon lang brot jom ki kini ki kambaro ki dei ki bonong aplang brot utrai baro chisnem la do umlehi daladiru ubu ye ki briu ki bakin hap ban trei ban penmi plang ye kita ki jaka namar kata haba don unong aplang brot ubabha open biang lut ye ki jingdong kam jong kilang brot bat kimju sa tangan namar lapen kedang ye ki daki jing tresitong ki jong unong aplang brot bat dei namar kata haba don unong aplang brot babha ubayalam ye kekenhun jong ki ubatip ye la ka jong ka kamram ka unle kumnu ban pen biang jing ba la ka bentai jong ki ini kilang brot kimju syak tangan bat namar ba kimju syak tangan kila ban yo thia lengai bat kila ru ban shong jathai dak ba kemen parbangi bat ki parbalok ki be ye kumno syapang jemi nini ito nem yo try jisu ba ulong aplang brot ujonga bat ujongpi ladangela itu sisya kumta ladangila itu sisya kumta habang idon hapdeng jong jing syaptin kaba don kam yangi kalong bangin pai syung yung aplang brot bat uni unong aplang brot ladangi pai syung bangi don hapdeng jing syaptin unong ino yangi habang ido tia do dem namar ni tengku bat ki para briu ni tengku ni hapan ni kendo ye ki jing haka jing ye dei bat ki wei pat ki para briu habang ye syam ye ki jing kabukum kata ladang ni bet bat ni pai ke khamat jing ye unong aplang brot nginom syatangan nginom do tia do dem namaruni unong aplang brot udip ya ke kabangi banlet na kabenta jungi lada tang shu pai shu balada tang shu hot kerbat yu baun ya rap ini hapdeng kini jing ki bangi ye kendo haka jing ki parwange hatu ni kloine man pai shu ni unong aplang brot ubabah pulung jisu namaru om ye ke jingsup jonganga ai pi om kumba ka perthei ka ai na ai manga hapi habakas pa jong ka perthei ka pen kuslai ni bun kam ni do thia do dem bat ni la ban shong ja thai habaki jing sharem ki pen kuslai ni kem ai thia ni kloine ban pai shong ni nong aplang brot jongi ladang ni smutu kum David bangilong kalang brot ni diban pai shong Jesus Christ balong aplang brot paru Jesus Christ wang kuno wang tuan ngapi baroh ki bakai pat ki bakia ka jingket dengan penjam yapi habaka jingduk jingthan jingkerdu kalap bat ka banyangi hatung iju pai ni bat ni ju ran kita baroh show try Jesus balong aplang brot bobha namar uti uang ngalawan bakin yo ya ke jingim bakin yo kerhai ya karu uneu jisu ubaong ngangalong unong aplang prot ubabha udai uni ubaong ya gigi kentien ngangalawan bakin yo kejingim bakin yo kerhai ya karu kin mau namaru try ulong unong aplang prot jong amat jopi ngenom kerdo namar ke ke bengini don na jisu ke kam krau ki parbangi pania ke kabangim don ka perthei kau ipat ka benta jong ka jing pendak penbiang ka jong unong aplang brot kabangin ye pet kalong katuka lain ka bau David uong uyalam yang harut ki ki bajai kelang brot ka di kambrat ka ba don kam bandon shibona ka ka met ka jong ka
But ka composition la ni ka jing don jo ko haka met ka jong ka kadai ban don la kuno hinyopo persen la ka jing kia jong ka. Ya kani la ya tu da ki start puli bnya ya ka veterinary science. But la da ka Langbrot ka duna ya ka jing don haka met jong ka tang kendiat ru. Kalaban yap no. But habu David uang siapang utrai, siapang utau ya awe, uba ukamo long nong apang brot jong habu uang uya lam yang kirut, harut ki ki bajai ukren ya ke ka bauda tepti kena gong unong apang brot, namar ula ap ya ki Langbrot jong kupa jong lagi bun ki snem. Haki Bynta jong keri Palestina na kabau David ju up ya ke Langbrot jong kupa jong jese unong up Langbrot jupin yo ya ka Langbrot na ki likely ki telong la ni ki likely ki source kat kum ka ayom hapo ka snem bat ka jingiai lenti jong bat ka ni ka kenhun Langbrot bat kita kilong ka baning kong kadai ka jer kabaar kadai open yo ya kani ka Langbrot na ki pukri ki bajaliw bat kabalai kadai open ya la ni open biang ya ka Langbrot na ki wa ki batut na ki lum ki bajrong kita kidai ki lightly ki telong inya pet ya ka telong ka baningkong ka ba open yo ya ka Langbrot bat kata ka telong kadai ki jer habaka hakapor baka jong ka jinghap jer habaka jer ka jurba ka jinghap ka jongka kadiru kapor ka ba terkhong ka ba unongap Langbrot usitomba ban penbiang lani ban penyo yala ka jong ka kenhun Langbrot ka jong but hakapor ka ba kum kani unong up Langbrot uju keli ya ki Langbrot dang step near swaban sau ka tengah uju keli ya kani ka kenhun bat uju ya lam ya kani ka kenhun syaki jagap lang hakabadon ke jer ka bahap halor jongki bat ule ya kata dang swaban sau ka tengah naman boleh ndala shit kasni kini ki kitsar ngatno na kini ki maran lang bat ka Langbrot kanam yo sure badaya kata kapor bau ya lam ya ka Langbrot bakal Langbrot ka laban kejidut ya ki jer ki badon hanta bat laya thu ba da ka jingile ka jung ap Langbrot ka bakum kata kani ka Langbrot nda bakal da kejid ya kata ko jer kala ya ka banya ngewbha hakasni baroh kowe akabaka jingdon ka ka met jongka ka biang na dong syadong bat kumta kani ka Langbrot Shilenter kasi wala pudin jong jing terkong kala ban yai na jing kemen bada ka jing su shilenter jong kasi katulong ka ba arpat ka ba upinyo ya kalang brot kade nagi ki bajaliw hakapor baga don ka jingr kyang bat hakaba kini ki jer kim ha kata gani kapor kaba unong ap Langbrot wah ban ya lampat ya ka Langbrot bahkan late ban naki pung ki ba jeliw ki ba ulati lupa ba ulapen biang ya kani nakabenta jong kani ka Langbrot bat uluti ya kita ki pukri ki ba jeliw kanang ban pendap ya ka jingdon kampung jong ka Langbrot ka jong bat uhab ban trisitom na kabenta kani bat ban IT la ka jong ka jingim bat ka bon na kabenta ka Langbrot bakani ka Langbrot kanom mat ya ka jing kedu haka jingim ka jong ka bat ban la ban pendon kam ban pendap ya ki jingdon kam jong ka Langbrot ya ka shilter ka jing ya ka jong ka haka ta ka ayong katelong ka balay kabakadei banyo iki kaba unong ap Langbrot open yo yala ka kenhun Langbrot kadei na ki ki batut na ki lum ki bajrong hakapol yor kadei kapor kaba hu ba ka na kabenta jong ka Langbrot but aba ka kenhun jong kayat limba na ka wei ka chaka si ka wei pat ka ka pahu na marka don kerhai ka
Henry ka ba pala kalong ba Nongaplangbrot hakaba kum kani kapor ju syah ya kalangbrot bahkan di kelumari ki balalang haki jaka ki ba per ki ba kilapan ya syam maka jingiat lenti ke jongki boleh ba syah ya kini ka kenuan langbrot bahkan di na kita ki jaka ki balalang kadau kalong ba haki tagi jaka ki donru ki jat kenyang ki babun Batla da kani kalangbrot kalek ban na kita ki pukri lani ki jaka ki balalang lupa namar ka jing jorjong uslap akalior kai ka balaban ja kalongba kini ki nyang ki ba dona kini ki ki balang kin laban nung penban ka bi na ka benta kalangbrot bat kani kalangbrot na da ka di ya ka kalaban yopan bat kalaro ban yapno hiru te kumta ke ka ba nong Langbrot ule kalong sya bakanti na kiniki ki balang regu ya lam ya kalangbrot sya ki jaka hakiba don ki wa ki batut na ki long ki bajrom ki bas ki wa ki batut bat ki basur clear bakal Langbrot kala bandi nanta barhabaka di na kita ki wa ki ba ki batut na ki long ki bajrom ka Langbrot kadap ya ke jingdon kam ko jongka bat kala ban mat ya ke jing sup bat ke jing kemen ha ke jing ke jongka parbangai kom no pat cha phang jungi chua ban sao ka teng ap ni julong ne em kum ka Langbrot ka bas ngap ya ke jing kersil jong nong Langbrot ban khidang step haka jing jongi marway la marway ban kejit ye ki jem jong ka beneng da ka bangi pai se ka ketien ka jong U Blei bat da ka bangi dem ka jingiasyllok ka ba marmet ka jongi baroh balau jong nong Langbrot namar kata kadai ka por ka ba biang yingi bangin ya lech ka jingiasyllok bat U Blei namar ngidang laitlut na ki ki jong ka perthei ngidang lain na ki influence ki jong ka perthei ka jingon jing perkhat ka jungi kadang khot kadang sur badai ka ka por bangi laban di ki parbangai na kita ki jer jong ka beneng ka balaban pendap ya ka jing tengen na ka jing ka jongi bala dang ya kendu ya ki jing terkhong jong ka jing ha ka sni ka bangi hapan ya lingba nginam su kerdo ning hapdeng ka jing kemen bat habang ya ke jing ka baman la kasi bat bangi syam ya ki pukri jong ka perthei di barbangi ni de ban ken mau ya ke ka unong Langbrot ule ya ka Langbrot ju sya bakan di na ki balang barbangi ni bang ne em bandi na ki jong ka perthei ki ba itenat kiba ibang bandi yaki Henry unong Langbrot ong yingi bagi jong ka perthei ki balang ki long penban ki lapan long penban kabi na kabenta jongi panamar kata ke ka bu kwa yingi kalong bangin di yaki ki batian ki batu tang kawa jong ulung kalbari ni julenya em ki parbengin siya ka jing jeliu jong ka jing syayak ka jong Jesus Christ ka halor jong ka ding panakan peri panhanta bangingin di yaki ki batut na kawakal peri no Riatsamthiah Syiem wong ablay hami tang hami ka donut ka jatat melong ka pukri ka jing so na jenjar mi pelai tinang no nang nungan di tang mi bela pendam ki pukri ka perthei ki pei yang hakim la irap try ulung nong Langbrot jonga nanong kerdo David namaru yalam yana harut ki ki bejai mila ne em ban kum David kajing batai pensyai ban penskam ke baal ban pensisya ba kajing ide jong ubat Langbrot jong Langbrot ba unong Langbrot kalong ka pela namar ka dei kajing ide ka don ya ka jingmi badon jing kyrkhu kalong ba hakata kajing ide ka donru ka jingalam dani ka guidance hakat khot ka balai jong kani ka sam ka ba ulai U David open pai pat ya ka mensim jonga yalam yang kalenti ka hok na ka benta ka kerteng jong
Ka jingialam kebau David ukren hang ni kalau haki Bynta bat kita kilom ka baningkom upen pai pat ya ka mensim jonga bat kabar uyalam pat haka lenti kahok Langbrot kadai ka janmiet ka bakloi banat haka jingkelon haka jingiat lenti jongka kamtam indah ka por ka ba usnyo ular benbah ka met jongka bat ular khia ka met jongka kani ka Langbrot kaju ya kendo ya kani ka jinglong haka ba ka kelon no haka lenti ya jongka Baraba kani ka Langbrot ka kelon kumta kadon ka jingma ka bakraw ya ka jingim jongka kamtam lada kalong ba kungalo ong ipi balar bendo usinyo jongka uba peni ya usaiwul bat kani ka jing ma ka ap ya ka Langbrot haba ka kelon kumta kalong ba kani ka jing kelon bonsin haka ta ka jing kelon ka bakum kata enda kala kelon bat kala thia lengkerang badan ka kejat jongka kam judai kindau syu Baraka jinglong ka bakum kata kau juan lap kani ka jingdat ha iki kijat ki jongka bat suki kani ka parsya kamet namar ka snam kam yachu hakamet jongka namar ba kamki kam sarsyu bat haba kini ki kijat jongka kimdei kindo syu kumta kani ka Langbrot kamla syu pan kehi daladi lada omdon manu bawan ban yarap bat hakapor ka bakum kata dei uni unong ap Langbrot uba pikir uba jupay man lakapor ka Langbrot kamtama bakalan dap do usaiwul habaka halal dap do sinyo uba peni saiwul kay ka unong ap Langbrot ule ban jan sikani ka Langbrot para ba ule sikani ka Langbrot ui baka kalon ukle yaka usurpai serput iki kijat jongka bakan wan ka jing sai yaka met jongka kanang baka snam kan piang hakamet jongka bat ha bakalalong kumta kani ka Langbrot kala ya kaban yengbiang bat ya kaban yat bat ka kenhun kabaka ka judan David ulayat ya ka jingim kabawla kelon bonsin Henry ushem you try bat haba ushem you try bat pdiang ya uba ulong unong ap Langbrot ujung Uni utrai uklipat yu usap spanya kamen siem ka jong compare ki parba mengen ni mangabat mapiru kat nungi la kelon na ka jingim ka jong ni bon sien na malapan kya ini ki jong kani ka pertei kom ka Langbrot ni kelon ba apa ni kelon nyim la syu panyeng kenau nungap Langbrot tu udan ajan ni tang syu khot kerpat yu nungap Langbrot unwan ban kli yani un pen empat yani un pen yo un pen paipat ya ka jingim ni bangila man yeng bat ban yai piang kabar uyalam yang haka lenti ka hok na ka Bynta ka kerteng jo kawi ka jinglong jong ka Langbrot kalong balada lada i ya ka halan di marwe kanya chi ya ka ju shi ka ju ka lenti ka baka ju ya adu baka ta ka lenti kandalong tliu balada i ya ka kan bam planghi nang ta klem sange kan bam hadu baki ni ki thiet jong kani ki thiet jong uplang kinda dojat sendon bakani kan pensni kata ka jaka hadu bakan long ka jaka ka badabru daki kenyang jingpang bat kanum la syu ban penseso yakani ka jaka unong ap Langbrot walong utrai ka ka ba ule kalong umju sya bakan syongsa bat ban bamplang tangha ka ju ka jaka Henry uyalam yaka lingba kelenti yan ki batumai baki ba baru kumju lingba ki madan plang ki bejengam daki plang ki babha bat ki ba dei biang ye ka Langbrot hi kadau ka ba ule kumta talong baki Langbrot ki ba usyarai bo ki dei ban long ki ba klan bat ki ba itnat bat om tan kata ki kata ka jing klan ka jing itnat ka jongki kan wan ra kanam ya ka kerteng ka jong unong ap Langbrot bat ka kerteng jong unong ap Langbrot kan nom sya penbut nam lanuru bat ka kerteng ka jong unong ap Langbrot
kan om sasnium bat ule kumta namar balai dei ban iru bakini ki jaka kinum long ki basashira ki dei ban peni phang kinum du ki tan right hit jong ki phang kanang ba ki wei pat ka ken huan ka ban wan ho wei pat usnem kan la ban bam na kita ki jing jong ki phang ha ka ta ka jaka para banghen ki para lo jingiasngewbha perthei ki ju khang ini bat ki ju pen melan ini bangin om kwa shu ban mi no naki Ipenong hingi bangin kelon, bangin kernyom, haki hadu, bawat lala pengom hingi haki ku. Penban ngiyay melen ban im haki. Ray try jisu bolong long up Langbrot. Ubabha, uknere la kekti, bat ong tobot yang Namar nga ubalong katakalenti, kajing sisya, bat kajing imdi. De penong kerdo. Namar kelenti ki bau try jisu uyalam laki long ki bakim henry ki long penban kelenti ki bakaba kocongka kalong pan pen poyengi syakari beneng ka pernai jingiasngewbha perthei ki ju pen long ru yangi bangin smo badai tamangi ki bala ban pen hun ya ka jingim ka jongi bat badai namar kata bon sin ngem ju treshu ban mi no naki bat don pun ba ki ba pengam ya dia ki kat hadu ba ka ba kut ki syem ba kini ki jing soba baroh ki kut no bat ke jing im ya kiru kam don jing muchu par haki kep ki pen kut no siteng ya la ka jong ke jing im reu nong up Langbrot jongi wo try jisu wong ngalong utau kupu ke jing im jar bawan hanga om tan bat jar ubang ngeit hanga om sliang lanuru. Bat endah habang ingin om tangan bat ngin om sliang syu ya ke ru ke jong ka purthei kan yo ya jisu hangi. Bat om tangkat ta henry kan yo ya ru ya junom. Nyen nong kata ka jing tentiu ya ke kerteng ke jong Nyen nong kata ka jing pendon burom ya ke kerteng ke jong try bat unong up Langbrot jonga uyalam yang kelenti ka hak na ka Bynta ka kerteng jong namar open pipat ya ke mensim jonga uyalam yang kelenti ka hak na ka Bynta ka kerteng jong ki parbange tungin bot yung unong up Langbrot aban ka po jong ke jing im ka jongi tungin pai shu ki para samla ki parbange ki para lo tungin ya kham no sipo de na khandok ke jingker ke kenhun Langbrot jong David akini ke si bat nin sia phai bat ka Thursday ke ban wan bangin ya plebiang ya ke khandok Langbrot jong bat nin sia pechu shu ya ki wei pat ki jing pen shisha ban pen scam ke jong David bakata ke jingiadei ke jong ba lau jong nong up Langbrot kalong ke jingiadei Kaba Phylla U Blei Un kyrkhu ini ni ai ngoi mi play na kebentak ni kapor ka ba ai ni sahi sien pat ni oban pusan ni ke tin ke jumi bat ni duai tu ya lami ni atrai de lo men sim atrai ki ek ki ni le yang ni kapor kin long kapor ni pelat ru ni atrai ki kapor de jing sup pat ke jing bah ke jumi ai ki jing kyrkhu jumi kin bot ni ko pa patu air ba ke jing I Bah ke jung Blei ko pa ke bam cukut ke jing ai ke jung Jesus Christ bo ko lambat ke jing semok ke jung sim ko Kin long ringkat bat ni menta beradu hal kata. Amin.